Presiden jangka Rusia Vladimir Putin hakasngi ublei ula terwa ban Ukraine sok markhmat berka Ukraine ka batmu ban penkutno ya katma kani ka jingtmu ka bala pediang sing bahada Presiden ka Ukraine Volodymyr Zelensky ubala ong baka kui ka kloi ban Ukraine Henry ka Rusia ka dei ban menjur ya ka jingsangi ASEAN Putin ula pha da ki hajar ngut ki sipai sa Ukraine ha ubnai rempang jong usnam arjar atpuar kabala penmi ya katma kabala shim ya ka jingim jong spa hajar ngut ki sipai bat kabala wanra ya ka jing ya kan ak ka bajur tam ha pedeng ka Rusia bat ka te ka risap ngi na du ka por ki nam ding jong ka Kuba ha usnam chejar khandai spa rupuar ha ka jing ya lenti jong ki sipai Rusia uhe jong ka Kremlin ula terwa tang khandiat ladadon ki jing ailat hadu mentah Henry ula terwai ka jing Ukraine bat ka Ukraine ha ka nongba Istanbul jong ka Turki ka ba uong ba en penlong klem ki jing penbet lupa bat ka batmu ban wanra ya ka jing sok basirta bat ka jing ya sangi thma si sandon Putin hakate ka jing ai jing kren pajba jong ula ong ba ka Rusia ka wanra hakane ka sin ya ka jing terwa ya ka Ukraine bahkan sedang biang ya ka jing Ukraine bambar khmat klem kano ka jing penbet lupa bat ula penpau ba ka Rusia ka terwa bat khot ya ka Ukraine sakimit jing Ukraine hakane ka sngi palei Zelensky ula ong hakijing penbena haka rensan social media X baka ni kalong kadak ka babaha bakinong Rusia khadu khadwai kilas nguthu ya ka jing baha bat kilarai ru ban penkutno ya ka ni kathma ka balane lalai snem menta utei unung yalam ka Ukraine ula ong baka Ukraine ka khmi lenti baka Rusia haka ni ka sin kan pentikna ya ki jing sangi thma ka bapura ka banne bat ka bala ban shanya kumjuru Presiden jong ka US Donald Trump ula ong ba ukwa bansha kan mau kum unong peniasuk bat ula kular bun sin ban penkutno ya kathma ula ong bakani kalong ka rai ka ba jong ka Rusia bat ka Ukraine lada kini ki aryang ri kila shisha ban penkutno si sendon ya ka jing ya kan ak bat ka jing penyap ka bala i sherkei bat ka bala ne slembha